ka Somalia kalangat ha ka jing terkhong ha ka bayade bat ki riu shampang. Kila ong bakade ka jingja ka bashir khaitam ha ki ne ki shipos nem ki balalit no. Ki khenlung khena ki bade ki bahakmat ki banha banmat ya ka jingma ka jing shir khai. Ki kmi ki pa ki layak sat ban pin biang bam ya ki ha ka ba hado jan mar shiteng ne ki nong shong shnong jong ka ni kari. Ki dei ki badang hapo jong ka sans nem karta. Ki bela ngat ha ka jing yap thangan tat hado uniu benai jelie ubawan lada sham mardor ki sin jam bekirke. Kanim ko abdi ke belah serput ialah ijong ikun kintay bedang hendriu benai bat ibakhya tang 100 kilo kata ka belong hadu jan mar shiteng na jingkhya jong ikhlung ibedei banlong ini khlung idan setang kesiang bat kesnem kabaka adi kala ong bakalaju ai bunyi i hindre namar bun belangat ha kajing shitom namar kajing bambiang bam kumta kala rai kho bat kala shim ya karai banwan sha jaka sumar khnang bala kumno kan yo pediang ya kedut bat ikidawai dashin kanim ko ke bedang suan poi hapo ka jaka ai jingirap kangat ha ka jing shitom na ka jing kerdo bam haluk kumbasan 4 kilometer na Mogadishu ha ka than chati sakni jongka Somalia ha ka ni ka jaka ka balayo e ka jing thia ha ka bakan hap banya pindan kamlang bat ka wei pat kalong keme ka bangat ha ka ju ka apot ka khana shphang ka ni ka long keme ka deina pedeng ki bubun ki wei pat ki para long keme ki baki khun rut ki jongki ki dan ha ka tengir jong ka jing yap na mar ka jing kerdo bam ada shim mardor yakilat jingerap bekirki kat hadu uni ubnai jeliu ubanwan kin dan hadu pala lailak san pau hajar na pedeng jan kumba iwei point saw million ngut ki khna ki bangat ha jingyap thangan hapo kari maham u Adam Abdel Mula nakatnat United Nation Office for the Coordination of the Humanitarian Affairs baro kiladon lupa hadu nyo 4% naki khna ki bamshim la let school show tang hapo ki jela ka bajuba kani ka jing terkhong kalalam sha ka jing khang khardap ya komba saw phau tli ki school bat kani kala jaru ha ki babun ki wei pat ki than ki bla shakta na ka de ka jing terkhong ka jing khuslai ka jongi ka long ka bikit nang bun shu shu ki banwan ha ka ni ka jaka sumar ka jaka ka bala khapnya palat ngidang duna shibun ki jing dan kam ki bayadei bat ki dawai ki dashin ki wei pat ki jing dan kam kala ong shu shu